baik perlok mentah ngadon hang ne hajan jong kane kading to ring se kane kading ki la de porso ngani tu pi kadon kiso ki bajrong ha kilong ban shed jingta kilong kum ki bin ki uri bajrong ha nang ta ngani tu pi kini ki flaru lada ki shed jingta ki bang ha kila ban shed jingta bat om dei tang ba kilong ban shed jingta ban bam ye kiso henre kalong ru artat ka na kalong ru artat ka dawai lada ki shed ye kini kisla kaya day yagi bapang diabetes badon BP nang ta kaya day ru ya ki ba pang kansar ya lada ki don BP ki don sini ki shed ya kini kisla kaya day ya kita jupang te kum kini kita ding ki kamdon bah haki jaka ba along sait balong shit hakum haki ri khasi jongi balong kriat ki duna bah bandon bat jenjar ban siam ban lap kum kini kiding rei lada pilai cheki khap asam ibun bah kum kini kiding bai thang ne hajan so kas isla jong kane kilong kinde kilong pelon pai kilong jerngam long pelon kilong rit lada pi shed jingta kilong lada pi bam ye kiso ro kilong bat lada pi sna dawai ro kalong hila ban sna dawai diabetes dawai kansar te ngai thu epi mentangat ngia kane kading ngas ngalap hangne bangadon hangne ha di mapur nagalan ibun ha tu kini sane te ngani thu epi ba ya kane kading ru ngasna dawai kapenon kami kini kisla dengan snai kita giba pang BP giba don kansar kaya day ha badlada pis ngaudon kam ban kli jing kli yang lane pis ngaudon kam dawai ru ila ban syufun yang hau de nombar riu nainot knai nusau arnyau lanyau riu nainot knai nusau arnyau lanyau kublai sibon